इधर लेते हैं। कोई बात नहीं। मेरे कैमरे में Hello, prolog borong apa dia supaya pi sa sin ha kana ke channel ke jonga da ke jigar parit ke jonga pi bar ke page ya kana ke video yo le se don pedang jong pi ke bidang wan thamai kana ke channel songba ban ai ke jing kersian ke jong pi da ke share like bat subscribe ya kana ke channel ku boleh sibun ya pi bar ke page ya kana ke video kana ke jing pensyai kan dei halor u hakim babar u balah nyu posnem karta narawal pindi u balah syongkurim bat ke wei kasamla ke badang arpo arsnem karta kana ke kubor kala sapriang bha haki social media kum ha X Twitter bat ha Instagram hadin balami kidur bat ki video ki bayar wai ya ka jing penpau it iwe ya iwe ka jing sngeu jong ki bayar dei bat kane ka karta kam dei ka jingwit u hakim babar ula ong baka karta ka dei tang unembar bat udang sngeu samlahi ha ka donut ula ong ru bakane ka jing ya syong kurim ka dei ka balawan rengkat bat ka jing ya sngeu thulang baro arngut ban ya i ka jing pe jong kaniam ula pensairu ba ka tengah jong u ka dei ka bala ju syong kurim mensua enre kala daiwos bat ula petru ya kane ka jing syong kurim kumba ya dei bat ki rukom jong kaniam ka sur jong ka kantei kane ka samla ka ba arp arsnem karta kala ong ba ka jing i ka ba sisya kampet ya ka karta bat ka kemen ban yo ya utengah uba i bat uba sumar bha ya ka jing keren ki pajba haki social media ki ba kento don kiba sngau kendit bat kibala kentaj ya kene ka jing long ka karta ka ba kham ya pher palat sau prasnem ka jing ya pher don pat kiba ong balada kisngau thu bat menjur baro arngut kum kirang ba omdei ban pentut kia karai jongki boleh sibun ya pi baro kiba pet ya kene ka video ngin sia kendupat next video लगे ना ये दो हो गए अब मेरी